Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong Fenela el nonglat kawai ni kinong yung side an kabalapao jong kajila. Hynrei kasengi habay keren bikinong tok kubor halor ka Jingwan bed puat Hapdeng ka Assam ka Meghalaya. Klay tu bukum kanong yung side an kalapan sngaw ya ka Jingtrang jogi patba at ka Jingwan hun ya ka Jingwan bed puat. Hynrei na kaliang kinong yung lam na kajila ki keren penban ya ka da ka baong bukum nu kam sngaw tu kat kanong yung side an. Kani kanong yung side an ka jila kalaong baka Meghalaya kam dan ka Jingïakajia puat Hynrei ka dan ka Jingwan tur puat jong kiwei siya ka jila. Kalaban rap ruda ka baong baka sngaw tu balada ka dan ha ka kam politik kala ban keren ya kani na markat kom ka jing sngaw tu jong ka lingba ka jing keren but wei ni ki MP na ka jila Assam loang balada 4 hun ka dan ka linti ban ya keren biang haluar kata. Kani ka pau baka dang dan ka linti ban ya keren biang ya ka Jingwan bet puat hanong ba Delhi wat laki nong ilam jongi ki ong ba dan jakashu panekran sisiin baladap ya soy ya ka soskular. Pat ba jong babon balang khamtam na jong gitu kisnang gi badan ha ka border ka jing sisang inum la bantip doi ka e ka bangi ngitip pada kalang ba hapor ba kla ada batai lupa ba katu ade shatai ka di badan jong Assam kani Hapdeng ka di jong ngi ki khasi rementa bin pet hang tu la dan da ka yau jong ki Nepali ka tu Assam pilal la dan tu ka tu ka kilometer zalang ile pen sngo shaki bor ba hakle shaki minister gi badai pet ya kani la kati ya ka balong you are a lawyer you know better la syak keno ya nga bang you are a lawyer you know better that once la dap sign la ban kan randin la dap ya sign la ngide ban pen step no ban pen dap skiwi ki face mong pia kemen ga jing pen dap claim ga jing pen hon ya ki pai ba de kani kamla manong ka balong complete realization of rights kamdai kata ka jing hun jong ki pai ba ban yo ho namang idan kam bendaya so thu bhai ga ne ka jing long hok jongi makam judan ka dispute ka state jongi nim julek ban dispute ka dan tang ka encroachment na ki wei ka dong ka Jingwan tur jong ki wei de la shi cannot dispute de ka dispute one way na ba dispute mo pilek ban kini ka jaka jong ki wei ki wan kini ang ta wan dispute ben nei khang ni kini bala dan lupa pihak dan sim lupa ya kini ki bala dan dengan ong tang kata man ha kani pa bangai kendo ya MP juga Assam usunwal ubade ru uplidar ubangi practice lang menchua sa Delhi araja sa Hynrei udang oi ngam Fenela why don't you join BJP why should I join your BJP with this present scenario of your border agreement so unsatisfying why you are not satisfied if you are not satisfied then we will revisit again nang tay ki ang idang la man revisit again hang ni om la shu teka jingkan man nga sang hati ko por pikiwan ban ot kitukin border ha nga ang manlem no nginang ya plan mangin ya file case na hadir mga yu asno tungo there is a political way more easier than the court namar bangin nila siya court ni habnya said itu district council patadi itu kiwa hado man tani paddo aji itu hagaro pamang ip manne balim la ILP ma hagaro nok ma open scam jaka ngi shining ni habli Indian Registration Act when scam ga jaka ga jumi tinga hi ngong yata Indian Registration Act an exam ban an exam no ya ka jing register jungi bat ka revenue jong sarkar India namar ngi dang kat badang dan hi ni i district council ke ai ga balakan scam nang to ga de ban long it should be a legitimate right it should be a valid law valid document jong ki kat kisla jungi lo menta bari dengan ni le chaput dengan orang sutoi macam jinge bangen le dengan ngong laki kadan ka political way ngin ya perkat bahai kata timenta ka da kawan da kani kalanti easily I can interfere into that also ngala ban slow ya kata kita gi bari namar andala ya sign but Assam Meghalaya de ban scam na Delhi berate ha ban scam ka home ministry habis ya sign lang Amit Shah te kata utahi tinga thrai ngin num baklaya kani baka jingkan men juga jadri kadang dan there is a way it's a small hope kabang yung kabang ngiyo ima ba jingkangit ka badan jabo mi yung kan ayu people pinmi na mo yung station BJP ba ya ko ban le ka ba namar baleng yum num la re bangin suhun he itai jing long i jongi bangin chia karkau bangin chia we si ka time jong nong bala jongi pai ba jongi daki kam ya khi daki kam penthut ya kaya tiga bahi ba pen ba ka baki MP jongi ba long silent mode bro si kata kin su thot no bakila kim simla la ban pen urlong ya jing kwa jong pai ba bakin su thot ya kata ka banta jing tlat la jong ro hadalhi tikila ban ai la no ken ya kalenti ka ba daga
da kawan lam da ka state ka bangingin le banya da banya le ngate bangan jak ka election dem ngalek terhom dem ngalek kau mau bangan le pen itu ila de nga data party ngalek bet hang tu kum ka try bet face to face but ki this is a spade ngam num la ban pulit WHITE ngan ong she pi yong what I read, what I know the law, I will speak that. That's it only. The kani ka bakam border hiru kan long ka wen na kimat hi ki ba klan ha ki ba ngi da ka jing tip hing ni ya kom ba ki pai ba la da ki pai ba sung OIP ba du play ka lat na tharai kam num dan ka jing arta tin na nga hi bangan ngan sim ka bu ya kani ka opportunity kom ka nom ikmat ka jong phi da ka bangan pin yo I man ba pin long session ka parliament pin yo I nga man ba long session ngam ngam I will speak the truth and the truth kan nong ka prevail ka hok ka jing sha ka jang ka juyan hi reshbud